ero itrai sesin pat ngai play pi paro ha kerteng ke badan bortam ke jong jisu te la shai ke de kesni tho ding kanu tarik san la shai te ke de ke shi tarik te ye kini ki pasong madan kim sha re ken ban shong dukan te la shai pin ki pamut ban le thiet em nai le ra da pi shu le knang tang le thiet ini ki dawai ki chongi nai le ra namar kim nam dan reken chto te shani basa mangi te hatin yeng mane presbyterian sedau yo bet tang bapan kendo yang ate si sejan ti ginu ki badan kam jing duwai ru ni penduwai ru hani hadin yeng mane presbyterian sedau hani hadin yeng mane te kinu ki ba shem jing ki ba pang be shitom te phila pan wan kendo yang ngi ju penduwai bat ke pat ke ba u ple upen pau ngi ju ya tho shapisia bat haba ngitip ya kadau te kemut ke kamsuk ban yo e ka jubab lada pinang ban pentrekam nama lada mentan example mental lada dan ki bri ki bapang ne em to te dalet test te kim lap jing pang tamba utu breu pat I kumban chuyap no te kemut ki doktor kim nang ken man ai dawai te henre habala tip I ke jing pang asuk ban ai dawai te haba ngi dawai nam ta jong phi haba ubleu pan pau te kemut ngitip I kadau te haba tip I kadau te lada nginang ban le thik kum to kum ba ublei ula batai ban le te kemut phiyo ka ni ka jubab te ya menta shani basa mangi te tang si sejan khatwei hadu san ngak kendo breu kan te ki dawai te phiyo ba hi man la kesngi te ngi ai bon jat ki dawai kadawai penja nyu le kadawai pen mi nyu kadawai jak tha kadawai pang mat te hap shim lang ba kadawai jak tha te ngi ai u hena penja jing hap nyu te u powder yong yo free u jing di ya menta u shampoo te ke sabon te kini penan kami penyang yu li penan kam lang bat shampoo ban khia kloi te ini kita wai ki chongi phila ban yo na kleng sodong kari khasi phila ban yo na juwai na kle riat na so comfort na mai rang na nong ston na nong po na moring kneng na so ra na Motphran te phila ban yo ini ki dawai ki chongi te ya mentang idon hani hadin ying mani presbyterian sedau te ngim te pat kat no benangin yo ban let chete na ma ba gitu ki patre chete ru ki ya pep ha ba shu ya breu ba chete chapo than umroi te ngim pat tep ra la no ngin let ngla shubu tang kapor ma dep shu pi he hang ne dang le video pi em dan rum dan ram umi thui thao tang ba ngam la hi ban shu edit ya la de ne ka yin ka sem ne to kum ba ka long kum to ngal le la ka le video kum to te han re ai ngu u play ba u la ai la de ngi ba ngin yo ban shna no ba yin la ka jong ka ka shet da wai la ka jong ka ka sa te kan kam I tenat kan kam I kluit da wan kan du ki bri ru kam I ja tha hang ne te lan ram tang ba nga ju le ran re kum ba nga long la pen I be kum ta te don hi ki brio dawan ki penran khmut peran khmat tamba le re na marba angu utrangi le dang long komne dang yo komne don le teng ki brio tang ka yeng man sarom don ki shuthia shal ti singke wat ki khasi jongi ru ki don ki shuthia shal ti singke ni le dang yo komne tingi ai ka buram sha uple te henre ha bangi tre hok pate uple ru kur khu hi ngi kan po hi ka pot bangi ru insa ya yo hi banya shong ha kar kom ka ba kham itanat kapa kambiang tang bala da kambiang ro umlele re tang bala biang pat sha beneng nama la dangi pensngo bhayu play hila bane kamon jong play dangi yo ka jakashong kapa biang ne par thai ru habne pa ngi la yo ka jakashong kapa biang tengin ya khuslai ke hi tira yo kapa pharu ya ro itra da yo rom julele re tang ba ya kamen sim tengi hap hi banya pen bet malaka sni banya puli bible shibun banya dubai shibun banya ruai shibun ban em ka jik em ka pensngo bhayu play ka ta hi ka bakham dan kam kan te bojing dwai lang na mata jongi ru bangin la ban tep kloi ka yin khete nama ka te chaka ka bole ula kular bagi kamba kinja shipon ha te chaka te aingu uble minta ulas dang hi ban pen pau iki gam to te kalong ka jing ban toy ha bang pen dwai ki breu ru ha ba uble pen pau to yaki para banget kum to tenga yo ban tai ki
bạn đây tăng bộ phần bao hàng nga đang đón rụ sầu quê shakri trong đây rụ và nga chu ai cái gì cái hau rụ đây sẽ phần bao shibun cái gì phần bao bạn kalong cái gì mình toy haba ni trai lang cái cam cái trong đây haba ule phần bao hai phần bao hàng nga te ngi yo bangin shakri kham bahai phisia ki mesin ki ba koridor te ule cái gì suk ni ban kur khui phi barok khat i roi tra